Travel with style and comfort with the all-new Force Traveler Tourer, customized by Bomb for Force Shillong. Enjoy its big and comfortable cabin along with its large boot space. A new leather interior along with furnished floors, individual charging stations, personalized overhead air conditioning with pleasant after-dark lighting, comfortable reclining seats, adjustable side mirrors, and aerodynamic luggage carrier. For more customizable options, contact Bomb for Force 3rd Mile Upper Shillong. Kalong ke aka ka ba aiman si mat ka basko sarong e ka jait ben riu ha ka ba weu Samla Uba dan Jingduna ha ka bor Kren Bor Iohsngew un lei ban mi khmat ikri India ha ka limpung ele kai arm wrestling ka ban long ha Turkey uni Samla Uba Hubert Paliar ubalapan pau ka sap bakat pang jong u ha ki babun ki limpung ele kai ha ka leng kari India u Hubert ha ba ye Kren bikinong tho khobor ulai thu bu un lei ashim banta ha ka limpung ele kai ka ban long ha Turkey na do ka khan ru tereng mentau banai ha do ka arphulai tereng mentau banai. Di orang Arab krep ha damba ka jing ai museum jong iba alan I ku jong iba alan sun by impersyang by ban practice mak lada di itu puar ba kendiat kemba si banai yo ban practice nakalian ka jong I dan ban ong I kwa ban ai ku blai ka pang ya barok ya ki ha mi ha po me clear kan ka kasi ka jong I ba ki pala no sinyang na ka benta jong I ban ya rap khai benta ka jong I yang ketika sin ka ban kong iba ketika sin ka ban kong kum kha ni gari khasi ka jong iba hadu shi phong ngi yo ban chim ban ta shathi shapo Turkey I dan ru ka Jingkyrmen bala shai ka ski sammi no shai ka ski khalai tarek namit ke Jingkyrmen nakalian ka jong iru I ang ba kepat ba nak yaki pai ba jong ka Mikhalia jong ka rikasi ka jong I ba inbu lang ka Jingruai na ka benta ka jong I ka jingle kai ka jong I ka dei jong ka sport ka dei jong ka arm wrestling te komentar ka dei ba inlet mi mat ya ka kari India shapo international ka balong ha Turkey hadu khasaw hadu arpulai tarik mentau banai kadi ka jinglet mi jong I ka dan kategori na kadi open to all na anak kini kita nak jong ka benta kita nak jong benta kita nak jong kategori ru kini kita nak jong kita nak jong kita kumta ti kat bah apa national te kile lang ba normal kita lang ka jong hi normal but ki daf tu tang balong I wa ka jing pa ka jong I ku sim lang benta pro arteli tang ba international ting pala ban te yo lang